Ka jing pulam no jong ka jekren ban sange asyat jonggori Amerika bat kari Iran. Hapo jong ka nongba Islamabad jonggori Pakistan. Kala pen khoslai jingmut ika purthai situlup. Namar ka jing kenton tirthma khlam sange jonggori Amerika bat kari Israel Shah ki benta jong ka Middle East. Bat ka we ni ki mat ki bakta bhai ki ri jong ka purthai. Kadai ka jing simrai jonggori Amerika. Ban Shah ye ki nu ki du ki jhat kit pnyang jong ka purthai. Bakan yai lingba jong ka Strait of Hormuz. Hadin jong ka jing bom pelai shu jong ka ri Iran. Lani ban khang ye ka Strait of Hormuz. Kari Amerika kala maham bat ong ba. Kino kidu ki jhat kit pnyang jong ka purthai. Kibayai lingba jong ka Strait of Hormuz. Ken sa shakrwit ha ki airstrike jong ka ri Amerika. Lingba ki jhatma jong ka ri Amerika. Kibala don hagi tei ki jaka. Namar ba ka ri Iran ka mud ban pelaj tang ye kitu ki jhat kit pnyang jong ki ri parlok ki jongka. Hanrei ka ri Amerika kan krwit na phang. Ye kino kidu ki jhat kibayai lingba jong ka ni ka Duriau Strait of Hormuz. Kini ke jing berngam jong kari Amerika kala penkendit ye kiri jong kepertai kat hadu ba kari Rusia kala ong ba lada kari Amerika kan khang ye ke Strait of Hormuz ka pertai kan samat ye ke jing hiar jong ke yok ke kot ke jongka bat kan sa don ru sa ke wipat ka thama persa ye kari Amerika kari Rusia marsin pulom no kali ke jekran hapo jong ke nongba Islamabad jong kari Pakistan kala penken ria no marmar ye ke nong tre ki jongka kibran hapo jong ke nongba Bosher kabre ke weni ke jakasna nuklear jong kari Iran kibran hadu kumba chispa khandai pho prangut ei kinong Rusia shu nagalyang jong kari Rusia kala ongba ka kloy ban long ke nong penyesuk ye kari Iran bat ye kari Amerika hapo jong ke nongba hakuramlin kari Rusia kala ongru ba ka kwa ban pek bat ban sensyar hino ya ki jakasna nuklear jong kari Iran kibran hapo jong ke te kari Amerika ka klampat Korean AA halor jong ke jingtrwa jong kari Rusia hanrei ka jing pen krek ban yai peteng ban herthma ye kari Iran kala nang yai shach hadu mentah bat mentah sa kari China kala gentai ye ke jingong jong kari Amerika ba kari China kala penbet penbyang ye ke terthma ke jongki ban ai ye ke jiada na hau ya kari Iran da ke bakala ong ba kari China kan omla satya ban shu ai ye ke nu ki du ki terthma klam da yai lingba ki kendon ki badai jong ke kari shu na galang jo kari China kala ong ba lada kari Amerika kan tang sukta ye ke jhat kit pnyang jong kari China kari Amerika kan samat ye ke jing ke bakrau namar ba kari China kan sale de ke bateng persa ya kari Amerika kumta na ka jing berngam jong kari Amerika ban khang no season don ya ke Strait of Hormuz bat kanom sha ye ki nu ki du ki jhat kit pnyang hakeleng saudong jong ke perthai ba kan ya lingba jong ke Duriau kane kala penlongi ke wipat ki ri jong ke perthai ban perthan teng ya ke rai jong kari Amerika ka jing ye kan at ke bajur kala sedang ha ke perthai tang na ke dau jong ke linti kit pnyang jong ke Strait of Hormuz kabaran hapo juga jingpe jong kari Iran ka ke bandang jia nang de sakmat to ngendang yai ap ki wipat ki khubor khublesibun tat hadu bikendu ha ke wipat ke video